Tang kindiat ka bangitip syapang ka jing ka kemi ka jong Moses. Henry ngitip baka pat apeng kisni ki ba abar ki ba jenjar hadu kata-kata. Ka kerteng jongka kadai ka jok heban nila aban syama kitab Exodus nrio arpau. Ka kitab Exodus kesedang da ka bayatu ia ka jingnang roy jongi kun Israel ki bahyar pateng na ujakam. Ki ba hadu ka puar jong Joseph ki ka jing ka basingai. Hangta hakari Egypt, Henry anda habaki kun Israel, las dang banjaroy ki Egypt kilayo iya kata. Barkane ka jingroy ka jongki Israel ka pensyong siir yaki Egypt. Kumta kilas dang saban penshitom yaki, ban pentre yaki kum kimrao. Bat uparo habaw yo iya ka jingnang roy ki kun Israel. Ula bataru yaki kentai ki babat ne ki bapenkha kunlung yaki Israel hakata ka jaka. Kata kalong ya ka Shipra berkapa. Bat habaki kentai Israel ki kakun lada day ki kun chenrang ki day ban penyap yaki. Henry ki neo baro arngot abaki yo sngow ya ka jing butha ka jong paro namar beki shifting pat yo belai namar ka neka kam kalong ka bapam ki klem ko ngu ya ka ei ka ba ulaong haki. Bat day hakabakum kata kapoar baka jok hebat ka kemi umasas kalakhayu umasas. Bat lai benai ke kemi jong kalaburi ya namar bau paro sula berngam ban penjap lot igi kunlung shinrang ki bahapo arsnam. Henry kala shifting ru lada ki nong Egypt kin lap kin sa penjap yu Moses. Kumta kala shna ya ka wei ka syang ka bomla ban rung ka Bat kalabu ya kunlung Moses hangta. Bat kala penki ya hapo Bat kala pharu ya ka Miriam ban bot ya kata ka syang shano ka poi. Bat kata ka syang pat kala let poi bat let tuet syaka jaka badan ka kun sim jung uparo. Bat kane ka kun sim jung uparo haba kala yo iya kata ka syang kala syem. Bat kala wanra yu Moses bat kala ri ya Bat kalong pat kaba pla ba ya Moses la sumar hida ka kemi. Namar baka kemi ka jong ka jok habet kala long ka nong sumar yeng haying sim uparo. Kumta ka yo ban sumar tang ba kam nut pat ban yatu ba udei hun jongka. Lese ka long ka ba ban perkhat ye kata ka por da ka baga jok hebat ka kimi Moses ka Ngangek baga dei bandu thia du dam bun kisngi ban perkhat kumno kan le yu kunlung Moses. Bakan bu bun sngiru kan da buri yu kan syem jing namar habalap ki bor sem jung paro kin sa penyam. Henry ka kemi jong Moses ban lait naga jing sya penyap kala syem karai. Ban pentuit no syawa bat longgat balong yo don mano balap ban sa sumar ya Kumta shisha kalalong ka ka basngo tenat akane ka khana ngin syam ha pedeng kita ki jingkulmar jingmot. Kani ka kemi jong Moses kanang berkala ban syani au belai. Kumno ka syani au belai ha ka baningkong kala pelat yu Moses nakti jongka bat kalabu ya ha ka kti ki jong belai da ka jing syania bau belai hi daladi un pelat yu Moses. Bunsin habangi nishania ho belai ka dankam bangin ombat ya laki ki jing alaki kiti ki jongi ne bangin shania alaga jong ka bor andrengin IT ya kita ki jing daga basyania ho belai ka ka bapun kuslai yang abad ya phi ka jing ayu ka bangi mat ya kata ka bor jong belai shania ilade wat persyang ban job dalaga jong ka bor kata kadai ka baka kemi ki jong Moses kale. Kala pelat yu Moses naki kiti jongka berkala bu ya haka kiti ke jong belai baru belai per ulah dan rengkat berukun jongka Moses. Ha pedeng kat kita ki jing kene ka message naga kemi ki jong Moses ka air ka khubor yang abad ya pi bangim dai ban long ki bano mensim ndangi dai ban long ki bru ke besyania kumasyania ka kemi ki jong Moses.